Camera rolling, action. Serial. Ya, video. Tami tan chi mobile le. Tan ko ya ne. Chi kamera ne. Ya thit nang rem tu. Te me kan man ak film nang tan mobile me da thit ne. Da me nang sdang thit me nang rem. Kam tu re mi tu da ak film mo ka mai he wi ko WhatsApp mo. Ka YouTube mo ka 24 kynta da ar wi. Ka WhatsApp mo 24 kynta san ko wi. Phe mi tang ler wi ak film mo. Mo ni kalau mo ro. Lola no. Ti lai ha mo ni. Ye ni ha ya na. Mo mi pwen ni ka wi mo. Ka wi wi ya me kata ka me rat ka bru le. Oh no! Me ka wi de ka doi de ka. Ki bru ki phngoh ïa ka WhatsApp status ne ïa ka YouTube channel kano kano. Ki doi ki ban fire ne me. Oh. Doi ïa kata ne me. Nang kam rui mi ban ïa beiñ nang tang trei kamaiñ bru. Lada shu ïa beiñ senda rit ka jait bynrung ji ding tawan ïa soi. Oi wan. Mo donkam ruh ban beiñ nang trei kam bru mar ka nang rit nang trei kam bru. Ta ka status WhatsApp mo ïa beiñ ruh. Ta ka pynlait YouTube mo wei wei. Ïa beiñ ruh. Ïa ka channel ïa wei wei. Nang ban kan im ka jait bynriew jong ngi. Mi long flight bna ruh wei mi ta ka da long ta bi ïa mi hai shu ïa trei lum noh. Jait bynriew ngi ka mai im ïa ka chan wei wei. Biang ïa kata hai. Lada mi mon kumta di hai pynlong na ka training da ka audition mi mynshuwa ïa kata. Sure. Sure, sure. Biang kata. Ïa leh na da ka audition ïa kata ka biang. Ka biang. Ai lan ïa choi. Wat kan. Ta u chwa wei wei, u chwa mo hna. Ïa sap talent u mei kwah u mei. Shmui la to i kata. Oh, sdang kata. At ka dir. Sdang kai. Sdang kai, sdang kai. Ko biang palat me ka tu ti la biang me. Ka di na ti ngan khot se wei. Oh. Wan, wan. Ka moi ka sap ïa ka talent u Mynsngi Bang Mynsngi La. Moi en sap khyndiat. To, ïa. Biang, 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 to. Nek, wan. Moi en sap, en talent ka lain ïa ka ba moi Mynsngi La. Sap na. Oh, ïa. Stop, stop, stop. Biang. Bu moi men sap en talent lain ïa bu moi sngewbha, sngewbha. Nga te ka en sap ka ang. Oh, ka ang. Ta ka biang. Oh, ka biang. Ko ïohi ta ka sap, moi ka tan nongïalam, kim ta na. Ta ka na ka action ngan i. Chat. Chat. Kumno, ka biang le? Biang. Yes! Oh no!